Para lok nga yang sumha bayang pista sisin siya kani ka DL bad SL channel. Ti ha kani ka video ko bamantay. Kerpang nga kwa ban kren halor ka jingja hang ti hapo Hawaii sutunga hakaba kini ki samla but what ya umni unong ilam sunong ru kila temu ban bom ban syo bat ban permen saw hakaba kila yo ban permen saw ya kato katne hakita ki bom dei ki try muluk hang ne. Habot nong gumta wal ada ki sunong hang ne maknaru. Wal ada ki don ying don sem hapo jong kane ka jala ka jungi maknaru. Kide hiki nong wei, kide hiki kela ajaj, kide hiki mender sisngi. Mu hakaba dalile nginom la ban pediang ya kane ka jingle ka jungki. Nalor hakaba iwan ban hiartma ya kane haban simi ka kum kata ka jing hiartma. But ida penrem jur hadu kata-kata ya kite ki barjela ki balabu ka jingma ya ki khun samla ki jungi ki balabu ki jingma ya ki nong shong shnong but kat hadu bakim saliashu ban bom lane ban pen mensau lane ban temus new ya ki prado ki prasnam ki jongi bat ngijui ba kine ki bar jela ki bade na ki wei ki jela ne ki bade wat na shabar jong kane ka ri india ki jongi ru ban na kapor syakapor ki ju pen mensau ki ju bom ki jutit ya ki prado ki prasnam ki jongi bat om dei tangam ta ya bun ki mensim kila sim ki bakon tup wat ya kinom ya lamseng ki baydon bantah keseng kim ju salia kila bom kila syo bat kila peniap bat kum kane ke kadon kadau syarandet parado prasnam lane parari kabangi hab bania kendit benriu no bat kum kini ki jingja nginom de ban simsting bat nginom de ban simsting lane bat nginom de ban kensting ngihap no ban kendit benriu bat dasi sahabai ikum kini ki jingja ngada sengiu ing lane ngida sengiu ing ka mensim bat kadonut ban yoi ba khamtam kumol ong mene na lor ba kimde kitrai na kanika jaka Henry ki wan ban lekla kim salia ban wan shok ban permen saw ya ki khun jong ka briu henyel trep ki bade hi kitrai muluk kitrai jaka jong kane ka jaka hakaba ublei trai nong bu nong tau ula ai yangi banginya syong nginya sa nginya kamai nginya kaji bat banginya banginya teli kata kade kaba ublei trai kandat ula ai yangi ya kane hakaba hakare ka ri ke jongi ngila ban im lai lut om ban im lai lan mo ngila ban im lai lut ngila ban yaj ban yang ngila ban ya kamai kaji mo andre pen ban kini ki khin la jaj kiwan ban le sniu kiwan ban temu sniu kiwan ban le da ka bor kat hadu ba kila nut ban pen men saw ya ki prado ki prasnam jungi te kum kini ki jingja dari leru nginom la ban pedang bat ngi penrem hadu kata-kata ya kini ki khin la jaj bat kini ki khin la jaj kide ban yo ya ka jingpen saja lane ya ka jingpen sistem ka bateng mu namarku mangil ong hi ngitung ya ka sorkar ngijit ya ka sorkar ka ban nengkong ngi kwa bakan ya dayangi kitrai muluk ki badai hok ban syong ban sa hapo jong kane ka jaka mu nak tadaw ngitung ya ka sorkar hamtam na ka banta ka jongka bat ngijui ba ka sorkar ka jusim sting laha kino kiliang bat kin sa syule menlek kendit benriu ondala jia ka basniu kata kade ka jinglong jong kane ka sorkar NPP ka badang sensiar yang tat hadu kini kisngi bat kipor ki bamenta nang ta sisu ka jingkeli ka bangakwa banra balei kini kipoi lane balei kini ki barjela ki slur ban le hadu kane ki slur ban thom da ka bor ban le da ka bor ban penma ban penmen saw bat hateng ban simwat ya ka jingim jong ki pradkhot ki jingi ka daw ka dei ka banungkong hi ka dei ba ka sorkar kala simsting sebapalat lah kino kiliang bat nang ta kane ka sorkar yala dero kadap tang da ka jingi le siliang sudah nang ta ya opaj ba aru ki persyang ban yelam ya opaj ba ha ka jing yele siliang ha ka jing yele siliang kamat kata lah kino ki benta lah ka sam skim samha ane lah ka bide bat ka anyu bat ka kanun ka anyu kala no siliang ha ka bawat na kaliang jong uhum minister uju sim khia ban pha tokit ya kipulit tang ya ki kes ki baya tengku bat ka sorkar ne tang ya ki kes ki baya tengku bat ki badon ki bm kata ka de ka jingle siliang kamat jong ka de ka sorkar bat om de tang kita ha ki babun kiliang ong ipiyol ase ha ka bangim don por ban kentu ne ban peni ha ka ne ka video ka bamenta ka de na kata ka daw ba kini ki barjela kila tip ya ka jinglong jong ka de ka sorkar ya ka jing simsting jong ka de ka sorkar ya ka jingle siliang kamat jong ka de ka sorkar ka de na kata ka daw ba
kini ki bar jela anda kitang syu thut kendiat kensot kim ju salia syu kim ju hun syu ban kren tang dak ketin la ne ka sintur kat hadu bakila pen I dah kekam kat hadu bakila pen I dah kikam kijam ban pen ma ban pen mensau mat hateng ban simru wat ye kejing im jong ki briu te parado parasnam ya kane ngin hap no ban perkat arsin laisin ban ngong e pi menta ha kini kisnem la ne ha kini singi ki jongi ki ba menta kala don ka parti ka bayeng banile na menta kini ki aka baro da sisa ka don da sisa kata ong pi na kata daung ong pi ki prapa ba bi je ka syong sa hanga ba da pi ya kino bangi bit bakin long kinong yalam ki jungi lang ibit ban long kinong yalam jungi kita ki bajumlin ban le siliang khamat yangi lane ngidang ye peteng ban kersian ya kata ka sorkar ka badap tang da jing le siliang khamat ka ba simsting haki aka baro simsting lut haki aka baro teng ujai ban riu kasi ki jungi kamtam haki tan bordar lane kamtam wat hakinu kinu ki jakaru simsting lada sya tit sya bomru simsting mu onom sim khia bat om juku airu ban sim khia kata ka de jing long jong kane ka sorkar bat om dei tang kita ki babun kiliang te para pai ba ba it menta kumal ong mani ha kini kisnam bat ha kini kisni ki jungi menta ka don ka parti ka babiang ban yalam ye ngabat pi ka parti ka ba sim khia na ka banta ka junga ba ka jungpi ka parti ka bom junyeu siliang kamat ka parti ka bayada yang bat ye pi bat ban yo ya kata kabor ka syong hanga bat pi pai bab ije ngide ban pun kup ye ki ngide ban ai bor ye ki ban yalam yangi nang bangin yo ken ka jing yeda ka bapura nang bakini ki nongwe nga ong e pi him silan lane kimnut ban pen I da kum kini ki jatkam ban pen ma ban pen mensau bat hateng ban simru wat ye ke jing im ka jongi ki pradkhot ki jongi dene kata daung ong e pi para pa bab ije ngidon kame hadu kata te ban yo ye ka sorkar ka bawan ra da sisa ka ba persang ban wan ra da sisa ye ki ki ba ihun bat ki ba thiang ban yelam hakmat jong upat ba kum kata ken ka sorkar ngidi ban jit no nang ne syakmat bat kini kisnem kila hajan kadena kata kadau bang ngide no ban kendit benriu ngide no ban kendit benriu no ngide no ban kendit benriu ba kadena kane kadau king babun nangi ngimi syakmat mu ban ya pensailem kat bangila ha ibor ibut ban ya penilem kat bangila ha ibor ibut ho ngim ong bangi biang nadong sedong bat ngim jukwa ban kentho lane ban theus niu yano henre baleng ngimi syakmat ban kren eki jing kisha kadau namar ba ngidon ka jing sneu khia ya ke jinglong ke jingman hapo jong kane ke jela ke jungi kadena kata kadau ba ngimi syakmat om de bangi kwa ban kentho yeno re henry kade tang ka jing pensai bat ngim sim bat ngim theo nakamen sim ba kadonut ke jungi ban kentho yeno re lane ban kwa ban kedeu kuti yeno re henry kade tang hakabangi kwa ban pensai ngisu pensai abangi pensai de kita ki bale ya kata kakam bat kita ki bodon yekum kata kaman sim bat katunun teng kimong yalade dalade kadena kata kada unamar baki don yekum kata ka jinglong kimong hi nak de nak kata dau kisim ye ka kum ka jing kenok kentho henre ngim kwa ban kedeu kuti kadena dena kata dau kum kini ki jaj briu kimi syakmat ban kren ye kitin ki bomlong nakapor syakapor kumbadang sipang idang ni hapo ing dorbar ba kine ki arngut ki minister kila persang ban pia apa dang ki kasi bat ki jantia haka bakim sim latip ba kita ki jantia ro ki dei ki kasi ba kidon bat ngia don hapo ka syatri jong ka jaj ben riu kasi kim tip ya kata riwal ada kitibru kile kum bom tip bom bena syapang kata namar ba na ka banta ka jimoto isimet ke jungki na ka banta ka san perthei ke jungki kim salia ban kren da kum kini ki gitin yo lese ka jing kren jong kini ba kini ki dikhar kin sei bat ki slur ban le ya ka ne ka kam ban penma ban pen mensau ya ki prado ki prasnam ki jungi kadena kata kadau ba mu nginom de ban ai jaka nginom de ban ai lat dalile kamtam bakin yo ban yalam yangi ya kum kini ki jaj nong yalam wala da kini ki prado ki prasnam makna ya ka badek ngide ban kentu da pile ya ke bang ngide ban kedeu kuti ini kedeu kuti be namar kam ha bangin su snap jar ndre ngihap ban ya pensai ngihap ban ya ke ka bang ngide ban peni ngide ban peni ya ke ba kentu ngide ban kentu bat ya ke ka bang ngide ban weng ya kita ki sopot ngide ban weng ya kita ki sopot kata kade ka bang ngihap ban don ka jingkit kli apo jong
ka imlang ka salang gajungi tam bakani ka jela gajungi ladap satang da kinongwei si singi sudah nalor kata ru ngide ki jai penriu ki barit pat hadu kata bat kumbang ila tibhi ka jinglong jong kinongwei ka dewe ba si sin ke singi kin sangut tili ya ka jela gajungi bat ya kata ka nuksa ngiloi haki babun ki balang wat habang ipule ya ki history ki bamindai mensuaru mu lada kinongwei hi kiyo bandrung ha kiri lane kiyo bandrung ha ki jaka ki puta jong ki tu ki tradisionong suki pasuki kin bambat kin ngutili bat kin penlong merau ya ki tradisionong bat kin pensa penlong merau ya ki tu ki trairi lane ki tradisionong ki badei bansa bansyong hapo jong kato kajela kaden tak daung ong pi ba paraba kaden tak daung ong pi ba parapa ba ije ngide no banya syai halor kata bat ngide no banya bisyar halor kata kenang ba nginang ken banjit ya kita kinong yelam da sica kinong yelam ki banyad ai ka jingyeda ka bapura na ka banta ka jonga bat ke jongpi hangta ya ka tax ngisiu mangi ki paj ba ya ka sorkar baleng ngisiu ya ka tax na banta bakin ai ka jingyeda yangi na ka banta bakin yelam yangi ha kalenti ka bede na ka banta bakin wanra ya ka roy ka par hapo jong ka jela ka jongi Repen ban kine kino elam ki badang elam hadu menta peu seda kumwepan mu ngingi siu ya kataks ki penton kam bakla ya katu kataks bat ya katu ka pisa ka jong upaj ba ngong epi ki kam try halade bat ki kam baki dei maki ki baai ki kam baki dei maki ki balale ki development kam dei ka jing syaban mi na kesentur jong kine mu kalong ka baba kala handre ha ka jing sya dei bonong kumboong kine ki nong elam jong ka VPP ken Panisaya gi pajba bakane ngapen le nang ta kata ngapen wat nang ta kata ngi persyang ban penwan nang ta kum kata kan jadi kadai ban keren ndre kini pat yom no o ai manga penio manga anak kiai ruspa hadu kan no hakat hadu bakila ban ai ya borok kajela kajungi mo siu de siu mangi kataks man laki por hijing pruj ru rengkat bat kataks tem penyang ru rengkat bat kataks hit ki ru rengkat bat kataks hit kino ru rengkat bat kataks berkane kataks kalit syaka sorkar den kata kata oi pi perapa babi je balai bah ka jing syawat kaum penyang ru ladam don kataks kaduna kador ka jongka hande tang nak daw bang haban siu ya kataks kade kata kata oi pi para babi je ba kane ka pisa jongki ni kam dei ka pisa ka jongki ba dalil ngim de ban siu tenat ba kini kin kam ba kane kade ka ba ai manga kane kade ba ai kata ka parti kane kade ka ba penle utau minister ni minister o ba ai utau kane ka ba ai utau minister ni minister lani ka ba ai utau chief minister ka ba bakla ban pentun kam ya kane kentin bat kala ban wanra kajing ya sutu bakla haki pateng ki ban wan ki jungi ki ban mantabat ka dena kane ka daw ba kini ki slur ban kam try na maro balai ya kini ki million ban kam try ya ka ek ban de ban kam try nginom de suban ailat ngong ipi ringin jit ya ki benom kam try ya ka te ka spa ka peu ka jong upaj ba ya ka pisa ka jong upaj ba andre ngijit no ya ki briu ki banang ban manage ya ka te ka pisa bat ki banang ban wanra ka development bat ki jing don kam ki junga bat ki jung pi khnang ba hangta pin sui bakane ka jela ka ba ie ka jungi kandap tang da ka jing roy forum pare bat kini ki nongwei sisngi kinom nut syu ban pen ibor yang ngi kipaj ba nakawei ka por syakawei ka por kham tamba hakari ka jungi ngila ban lekat bangimon tang ba om dekat bamon ban le hikam sniu ban le ya kikam ki babha ban yat ban yang ban kamai ban kaji ngim da kajing im ka balai loy om da ka bangin im lailan para mangi nga ong epi bangi de no ban sange kajing ye bisini kajing le arsap kajing ya thok ya syukur kajing ya tan mu kam tam la dodon mono ba kam tam la dodon mono ba sedang ban kiu ngiele ban tan kata kadai kajing long jongi ki kasi para mangi nginde no ban sange ban ya shrut para mangi nginde no ban sange ban ya kini jaka puta para mangi nginde no ban sange ban ya bom ban ya syo para mangi nginde no ban sange ban ya penya para mangi ngino kamnam de subodon kajing le bor bat kajing bat bor bat kalong ka ek basiu si para mangi ru ngia le bor ki kenlung ki kena ki syabat bor wat ki temen ru dang hakini ki si RC ki balale no wat ya ka temen ru dang nang hi ban bat bor nang ta wat bat kajing ya para mangi ngia penyap Jerman kasngi tamet yap te kum kini ki ki jingja kim de ki jingja ki balak ban wanra ya ka jing bha hapo jong kane kari kasi ka bai ke jongi ide no ban kela ka bemut ba
nginia teli habong bania teli om letang da kasuntur. Habong bania teli ngihap ban sang elut na ki ki kam snio. Ngihap ban sang elut. Ngihap ban sange bania bisni paramangi. Ngihap ban sange bania tok bania syukur paramangi. Ngihap bania sange bania temu sniu paramangi. Ngihap bania sange bania lek bor paramangi. Ngihap bania sange bania bom bania peniap paramangi. Kenang ba kini kinong we kinong ar. Kin yo i ya kajinge teli kejungi. Kim nemnut bat kinom silan ken banwan lek sniu yang bat ya pi. Kata kadai ke kajing sisya. Bat kam tamru para kasi. Ngin ya kentiu iwe halor iwe. Ngin ya hikai iwe halor iwe. Ngin ya seneng ya laki jong. Ngin ya kamkit kia ban ya seneng ban ya hikai. Ya ki bahaying ki bahasem. Ki jongi kamper lada kakemi ukupa ki menang ban hikai. Ki kun anda ki lahe. Ki de ban kentu ya laki jong ki kimi ki kipa. Ki de ban hikai ya laki jong ki para. Ki de ban hikai ban kentu. Hapo jong kaying kesem. Umno bangin iem. Da kata kajing ya iej. Kajing ya teli bat kamtam. Umno bangin daikin benang. Ban iej ya oblay nongkong. Kata ka bangi hap ban ya beteng no nang nesya kemat. Ngini ya sange no ban ya penyap. Ngini ya sange no ban ya bisni. Ngini ya sange no ban ya temu sniu paramangi. Ngini ya sange no ban ya tan telai paramangi. Ngini ya kayi, ngini ya pateng paramangi. Ngini ya kamai, ngini ya kaji paramangi. Ngini ya kersian kamtam da kita. Kenang bakari kejungi. Kandap sisya da kaspak kapheu. Nap balai. Baka pisah kejungi ketut palat syaki barjela. Kadau kadai ba. Ngisu keren tang banya teli tang da kasuntur. Hendri kat baki kam kejungi. Idang kersian hite ya kita kibar jela. Ngi ajaka hite ya kita kibar jela. Mu kata kadai. Hendri endala ja ke kabasngeusi. Hang tangin sakendit bendriu pat. Bat kana mentu syu wala dang kendit bendriu nu. Kadai na kata kadau dang senang. Kaya ka badang biang. Ngihap bani banya teli. Ngini kamai paramangi. Ngini kaji paramangi. Mo kata kadai. Ha ka bakinong diru laki badi ha kino kiliang. Kinom de ban sim kebutan paramangi. Bat kinong tidru kidei ban long kibasbun ban sim ban lit hit ha kidukan lane ha kino kibaki parakasi kijungi. Kilala ban bu ya kitiar. Kilala ban bu ya kijing don kam. Kijonga bat kijong pi. Bat kitrai. Bat kita kinong diru kumolong mane. Kinom de ban sim kebu palat. Ya kador. Di ha kata kador. Kaba ya bit ya biang lam. Kaba ya bit ya biang langkeng. Mu nang ba. Ngindon ken kata kajing teli. Kano ngin sutu. Kata kajing teli kalong kabadon kam. Hadu kata ang ong pi. Kano nangingi sutu. Mo. Nengi ong ba. Om nondom kam biang tang mga kalabiang. Mo. Ladang oi pi, ladak ka rikasi kejungi, ka sya atak akibar jela, baro nangi, onom don uwer ubalat, nakata, pisutu nem kata, nakata oi pi, ngidon kam haban ya teli, wat ong ba, kisya le kita, ngangalat ladangi ailat, baladang yai peteng paramangi, banyabam paramangi, lempep, nginom lalat, om don baduk, om don barius pa, mo, lada kini kiyo banwan atak, kinuweng lut, ya borok khoj. Kata kadai ke jinglong jong kinong we. Bat ngilamat teng hiru akapor bagasen syar jong usim tirot sing ye kata. Mo, wat ong baka nomla banja. Mo, kanja, adang yai peteng. Hai kini ke jinglong boman paramangi, kamtam paramangi. Mo, paramangi ngiyamut ban ya penplop ya kakamai keji. Yamut ban kanglat kanglenti. Kata kadai ke jinglong jungi. Kata kamlong ke basngep tenat bakan wan jawan hapo jong kajela kejungi. Ada don ki parakasi. Kibala ban di lane ban tre ye kato kakam. Ngini ailat ban ngini kersian. Bat kitu kinong le ru kinom de ban sim kebutan. Mu kenang ba kanwan kata kajing Yesus tu parami kenang bangila ban ya kersian iwe halor iwe. Kata kadai ke kaba ngihap no ban kata kadai ke jimut yo lese mulumala kata kajing teli. Mu tenteng ngisu ye teli tangana kasentur kabar kam jingi lai pucat berkom kata kanam la ban long. Mu kata kanom de Henry kita kini kikam kiba ngihap ban le banlong da sisya kita kibiya teli. Bat habang ya teli. Onom don unong we bonur ban ang wat ya la ka senturu. Mu ubawan ban pen ijing dom, uwan ban temu ban le sniu hapo jong ene kajela ka jingi. Kadau ko ban kong e balai bakiti ki kar tem motor. Wat ka sor karu kating ka hap perkat arsin laisin ban pen kan ria e kite. Kadau ka de bakiya teli. Piye ka sor kar kala persyang ban pen kan ria
kiwan na ren gitu kiba he kiba han ki jung ki tip ngam kwa hiru ban tip namar ki deitang kinong we kiba he ki he hadu ka no mu kiwan ban yarap hang ne kiwan ban pen kren lem hang ne phi kata ka jingye teli ka dena kata ka daw ongoi phi ba ne ka sorkar ka shifting kam tamba ki don tang ka no ying hang tu na lor ka taro ki briu ki bana re gitu ki bala bu nadu handai hantai mu wala da bu handai hantai kenaru habam dei ka jaka jungki ka komdei ken ka jaka ka jungki ka jonga ka jungpi pan ban mangipat balingi shifting ya kita pan kadau ka dei ba ki ya teli ngong epi ka dei na kata ka dauru ni ke jai benriu kasi na lor bangi rit pat hadu kata ni don kam ban ya teli hadu kata ngin ya teli kalau ka bodon kam bangin ya teli ma ka dei kata bang aku ban biang sisin bali ba ka sorkar ka shifting ya kite ki karmetor bodon nang tia po tem yo molong kadau kadai bakia telite kia teli da sisa nang kata kadang ong piba wat ka sorkar kabala biang ya kita kitup kiman kipulit mo kibabat ya kata kaan idang shifting te mo nang kata kadang ong piba kabor ka di sisa haka jingya teli kumba ngilayo sngew ka jingya teli kalong kabor bada sisa ka don kabor haka jingya teli bat ka jingya teli kumong bat kumbangalapan siya pinang ne kam detang da ka suntur ngihap na bansange kajing ya bisni para kamtam kajing ya bisni para mangi kajing ya tantelai para mangi kajing ya theo sniu para mangi mu ndring ya krisyan para mangi nginya teli para mangi nyerap iwe halor iwe bat katang ong pi onom don kamban pni bore kini kibar jela tang da kata kila sep tinggi bat kanom ja ke bat kanom wan ja ke ka basniu hapo jong kane ke jela ka jungi hakabidi bat kibar jela kata ka de kajing sisa balikisutunat ban syong ban sa hapo jong kari kasi kajingi de mangi de bakrsyane ki mu udkar usudi tang kendiat kun sojuru ngelayarap bantit yu ngelayarap ban penkiu yu wah habau im janang ne ula semua ban lek pet nak ne ke jaka salia namar ba kum ngilati ka pertehi ka kabu ya kamat ya ka kam ka jam ya kamai ka ji ka batheu ba na mata kamai ka ji salia ban thom ya ka pap ka sang anda haba uyo lat ban wan sini datang ade ngon pi da ka besuk nginya teli prami nginya kersen pramangi anda hadin kini kidikar kim su yol air shu ban syong man sa apo jong ni kin sa pet bat kin slik pai halaki jong ki jaka kadau ka dei bang nengkong hi nangi ya kersian ya tau dukar ya penrus pa penripeu yu mo kat ba mangi kasi pat de sa haju si haju kata ka dei kajing sisa udkar uyo ban syong ki building ki ba lada kinong kajing keli ka bakong kajing keli ka bakrau bat ka bakong san ka bang haban keli lada kinong we kila hadu kat ne balipat engi ki kasi ki kamtam ki bade ki try muluk ene ke jingkeli ke bang hap kenli dalade yala de simet bat persyang ro ban puson ban perkat bat persyang ro ban yu i jengai ngoi pi ada kari keduk ap ke jingma ya kari ke jongi ada dong pi lada ki balai wat kita bawan nang te ki he ka kamai ke ji kat ba ukasi pat sedang ikam ibarit baroiru kam kiu teng ni sedang sibuk ni sedang nak kam kabarit kebasan hajar ketika san hajar kajungi haka jaka bukan kiu kadang hiar Henry udkar pat don kam baiseng sulipan nak itu ki malik behe bahan klem pisa mi ban le business penyait nak tu ka business ka basupan kitiar kita nak itu ki malik cipang laladi layo ban siu yo tu ka batam lade kesut danang ta kadang kiu kata kadai hakaba yedi bodukar katar de hasidong jong lajong de hakabide bot kijaj benriu jong lajong kadai hang ni hajela jong kiwe hakari jong kiwe hakajaj benriu jong kiwe tila daud kar ula ban le umta kadon jing ayu ken yang abat je pi para kasi para mangi mo kata bi kajing keli kabing hak ban keli mo bat nginum de ban singau tenat ada kiwe tam aperti kaspa ada ki he kaspa kini kiyo ban sensar yang abat je pi hatung subang semua kita kinong we ki bawan hap nak we ki bawan syong ban suka mai spa hapo jong kane ka jela ka jungi kinyarius pa nangi kat ba mangi kasi pat de dang hiar mo kinong we ki syong ha ki ying building ki ba ngim sunut su wat ban lek syong wat ban lek kai ha ka ying ki jong ki ka jingbit ka jingbiang ki jong ki kat ba mangi ki prakasi pat de abangi pai ban pej ki videos jong iba JR story telar London kidang bun ba pleng wat ki bom don ka ying kasem kidang bun ba pleng
wat ki badang sem jing ban yo ban bam kaja tang si kintin ru kata kadai mo para pai ba bi ni de no ban siu tu ngong pi kini ki dau ki badai nengkong don kam hiru ban yo ka sarkar sa sin pen mau biang pia shwa ban pen kut kene ka video ngapen ken mau biang pi bang ni don kam hiru ban yo ka sarkar da sisa ka sarkar sisa ka bai jengai bat kita ki sarkar ki ba simkhia la hakano kono ka kam ngong pi hakane ka kenti ke bamanta ngano mese ule ran ban pen pau ya kerteng jong kane ka parti VPP bat ka parti VPP bat kinong ilam kibodon hapo jongka kidon sisa ya kane ka jingyo ijengai to se nginya persyang no da kane ka parti ngin kaprim no ngain mo ya kapisa ko bong nginom lekpan ya kapisa namar kalong jingtim ladangin lekpan namar ngidon hi ya ki jong ki gijan ndri ladaki wan yol ese ki ko aban yarap yang abat pitang hakapor election tang ba ngisim ya kata kapisa mo yol ese ki ko aban yarap yang abat pi tang hakapor election yol ese ki su sngeulem yang abat pi tang hakapor election andre wala kata ngisim ya kapisa namar baki ai mo wala ade hak kono kodur ngisim ya kapisa namar baki wan ai hi andre ya kau vote ngin ai be ya opera bat ngin penjob don burom ya opera bat ngin ai lat ya ka parti VPP bakan yo ban yalam ban sensyar hapo jong ene ke jela ka ba i ke jungi nang ba kum kini ki jingja ki ba snyosi ki jingja ki ba penma ki pen bitar yangi ki ba penmong yangi kinong wan jasu hapo jong ene ke jela ka ba i ke jungi bat khamtam ninom de ban klet ya oble ngoi pi kumbangala tentu ye pi mene e kitu ki borok ki jingblin ki ba sniu nin de no ban kelak ba mun bat ngin bu ya oble bat ngin duai ha oble na ka banta jong kane ka jej ben riu go jingi kumbangi jupen ken mau na ka ketin ka jong ble kita ki bosyong kanong ba ki minot leno bat kin ker ya ka kim datia bat mit bat sngi lada oble don rengkat bat kata ka ying ka sem lane bat kata ka jela lane bat kata kanong ba hang ne ngitip syai bang ngidon kam hadu kata ya kata ka borble banyada ya kane ka jaka ka puta ka jongi nga ong yepi bat kata ngimla ban yo ka jingyada lada pramangi ngia bisni lada pramangi ngia tmusniu lada pramangi ngia laptop ngia lek sang lada pramangi nginom don siu kata ka jing teri hok lah ka sensyar ka kadar lah kam sunong kam tau lah ka sensyar ka kadar hapo jong ka jela ka jongi hiborok ka we lah kam sunong kam tau ngidon kam ban teri hok bat tangi ka hok ngide ban teri nang ba nginyo ken ka jingyada ka bana ubleru nang ba nginumi isu bakum kine kin wan jawan hapo jong ene ke jela ka bi ke jongi te parlok ngadon tang kine ikindet kentin hakan ka por ba klimat ka bamanta haka banga ko ban yekuntu ban yapun ilem namar ngadon sisa ka jingse khya na ka banta jong kane ka jej benriu ke jongi ba ngim de ru ban seu tenat ba kine kin wan ja ngide no ban bakini kijing ja ki ngide kide ban song sa apo ko man sim ka donut ke jongi haka ba kumno ngin le mo nang ba kinung we kidom nut ban wan le don bor ya ene kari ka ba i ke jongi te kam ta perlo in sekundu bat pi saki we pat ki videos ki bedang wan la da pim padep ban Christian leng ba da ka ba like bat share ya kane ka video ke jonga kum ta karpadi pi sngo ba Christian ya kane ka channel ka jonga da ka ba pi like share kam ta mru ba pin ai ka si subscribe ke jong pi ya kane ka channel ka jonga te kam ta perlo sa sin in sekundu bat pi saki we pat ki videos ki bedang wan ku bless you bun